Kani gade ka Pati CTV. North Eastern Electric Power Corporation Limited lani NIPCO kedai ka wai na pedang kitanan ka bapenmi boarding hakari India ka ba ka jakat rekam jongka kadan hakani kanong ba Shillong ka NIPCO menta kadan ya ka thong man pentrei saya ka wai ka project penmi boarding ka bala thamu ban pentrei haki jaka ki bahap hakani ka jala haki benta jong kari lom khasi Shua wa kani katnat kan ya chakman bat kani ka project kawain ki kendon jong sarkar pedang lengba katnat Forest and Environment kalong ro bakan ha banyo ya ka jingmanjor na kinong snong khamtam ha ka baydai ba ka jingkta ya ka maryang karensan persngopat ba ka bakhaddo ne ka environmental public hearing kabala perlong kadai ha khanreu trek mentau bana jemang ha ka snong thet deng ka bahap apo ka Mawson Ram constituency East Khas Hills district hakani karensan kumbalong hi haki weipan kaladan ka kanhuan ka bapersya bat kumju ka bakersan hangni pila banyu i basua bansdang kani karensan persngopat ba ka kanhuan kinong snong jong snong thet deng kanthop na do ki khna ki samla ba kirang ba kilawan tor sakani ki yeng dara man penpau ye kejing persya jong ki ya kani project permi boarding jong ka NIPCO ki balara de ki plakat ban penpau ye kejing persya jong ki pot ha pedang kejing persya jong kini kinong snong handai namar bakadai ka rukam kat kum kejing ptha jong ka sarkar pedang hadin bala pensong thu igi pat ba la penya bet ye kani karensan ka bala penya do additional deputy commissioners jong ka East Khas Hills district uba JP Lakyang ubalong ru usong knor jong ni kejinglang ringkat senior environmental engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board uba WR Kharkrang. I am very sorry to say that this is Mawfu project. Nothing to speak, nothing to tell. It is a Mawfu project. And this is kidding, dominion. Ngidon lagi jong ka hok, ngidon lagi jong ki put kisam, ngidon lagi jong ki rikanti, nado kimen marim, nado ki kma ki kpa bat ki kmi temen jongi. Pajba kooperasi nong perathau Mawfu project. Ngasloban ai kublai ya kinong Mawfu. Bakita ka bak mensim ka bak kemen ki pedang ya kane. Hanrai hati ding ngim kwa. Hati ding ngim kwa project. We came here with an empty hand, no demand, no project. No demand, no project. Empty hand we came here as a Thiding village, not a Mawfu project. So, dakababuram ifi pili kinong Thiding hang ne kadno kis ngausi namar balay ngim kwa project. Ngipdiang yakani ka project dakabakamen lada ka sarkar NEPCO lada ka sarkar NEPCO kikloi ban penkelano ya ka kerteng jong ka project na ka Mawfu hydroelectric project stage 2 sya ka Thiding hydroelectric project lane da ka kerteng jong ka wa nangta bangi pediang ngubha ya ka project lada ka wan da ka lenti ka badai badda ka bayat rei rengkat bat ki bor snong hakapor syakapor kat ba ka project kadangsa nangta ngi pediang ngubharu ya ki jing ai jing yarap jong ka NEPCO limited lemba ka compensation ya ki jaka ki puta ya ki jing tung jing tep ha ka rep karyang ki ba syakta ha ka ni ka project ka balalong dakilak tengka kat kum ka jing kedau ha ka pasok environmental impact assessment EIA ngi pediang ru ya kisong pisa ki ba ar pusan hajar siteng sisin seo bat ngi pediang ru ya ka song pisa ba ar hajar tengka syaneng manla ubnai ngi pediang ru ya ka jing ai jing yarap seng kum ka jong ya ki pat ba bat ngi dawa ba pintrai kam pura kumbala kular ha ka paso ba phila penmi bangi ngi kirpat ya ka NEPCO limited bahkan pensina yaki surok snong kilenti kisingking
hapo snong ban pensenaru ya ki yeng school ki dispensary ki yeng dorbar snong bat ki wei ki jing don kam ki balalong ki jing mentoy nak benta ka snong thedeng Habangi kita jaka angin aino happy ka project mo. Oh, tong layo snu wiang. Ana, kata kalong ying ngin ai kumta kiwa du jaka ngin ai kumta kiwa mdan kam dan jam ngin ai kumta te henrei ban ya kita ki kam jong kan ka project dang la si ten rai uso yang terah si ten rai uso yang terah tela lawan detail sabat kiwei ki jai mar ki bangi rap lai kanun poi ladaban detail sia kiwei ki mar ki bangi sunga gitu ki beri hagitu ki jakayungi de ladaba bisim nya kai uso nyam tra umi kata sisnem usla terpat umi kata sisnem ukwai umi kata sisnem mo hendrai habangi de ngim loy por man kai kita namar babun kam ne mo play por man kai kita ngim don por ngin habbe ya katu kakam situ ngin habbe ya katu kam situ kakam situru dan saturu dan ngin habbe teng hapa putlang le pinastip bangi ngistrai situ am kata namar ya kisla terpat ngin hab ya samit seklau ni kai bat ngi bat miet teya gitu kiwai pat kimar ngilai dina namar banyo siu hayu musramo banyo chit ikhau ido ijuri ai henrei kaslater uslater pat ngihap ya bu sayang namar ngelapen krek lupa kapoliur ngelapen krek lupa uslater pat di fena poi sasino yung iro fena pet sayang itu uslater pat sayang itu kaslater pat sayang gilong kum tarih ni di wadai kataru ba ngingim kuali ba ngin ai ya laki jong jaka siakan ke project mo ngayeng hangne ban persya ya ke project kabawan ha ka kerteng hydro electric stage 2 nga persya ya kane na ka benta jong ka paso katkum ka pej ka ba arpus saus san pen nyau kabaong kalad yo kam yo jam ngiim hangne da karep karyang ngim don saban siat yado bat kitu ki nong wan ai nip ko ngim don saban siat syau siat puri ngim nang henrei ngi sia dau terkhang ngi sia dau kiau ngi sia da ki juhula jong usri upanding ko paras nong ngakren ya kajing sisa ngim don saban seng ki karkana namar ngi im rengkat kamariang ka bau blayu labu yang i ha kamariang ka bakuj basuba kane kanip ko wat pen bij yang i da kerukom syat jado bandi puri kata gisnam bagi kmi kikpa ki im na kane ka kamrep ki penhe ya ki pateng bun pateng nakane ki penmi bun ki briu ki bastad ki he han ki basyong syuki hasor silong wat syawai ru da uso ukwai utempau uso marit ula terpat ngim don kam nafi lengba kane ke project ban pen kedang yang im ngibit Kani Gadega Batisi TV.